Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra September arajar arpuar. Baragani ka jeseng Pini sibon ki bo blay le ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka baning kong ka long banginget ngini i sibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing ka jong ki ka jing angnot ka jongi ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kam tam ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai ta ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ke jeseng pembangau ngepi kan long haga singi thok ding si sa jan singi ulai haga singi thok ding kan nantang ko ke jeseng kata diga for jan mit san shiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki kena ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kena ga kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor RBG kan sadan sakaway ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marway pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bekin wan lang she ke ni ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke sitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi kmilanti maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay badan bor ublay ubala baro tadeng tanginget magani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen hagani ke nongba ko maga babel ke thu haba ki apostol ki lek ban yalap ya ke gospel ki bapang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maga babel ke thu bakaladon ke jing kemen hagani ke nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le akan ka nongba la finget ai ngu lupa nu menta ngi dwai bang inget snow ba ban bu i ke jing kan mau i ke jing pen tip fila ban share fila ban pen tip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi pa pinyawan ru ta ki sngi da ka man sim to ki jing dwai blai ker khui bi blai shibon ki kmil ti ban i fi ha ki te ki sngi blai nang ker khui fi amen try ngene ke por pat sa yisien ngiwan ko kana ban ai ngo yeme ko try ngiwan ngene ke jaka ko try ban yaro ban mani ban crowd ko kerteng ke jong me ngiwan hang ni try ban yo snow ye ke tien ke jong me ablai keren ma me ko try pen sle me lo jong shakri jong me try ba kum jo lang ngi baro ba ke tien kan long ke jingker ku ban ke long ke bor ko kan ra try Padam dan try ki kabam la ban men re hame ki baro ki long ki bala ngadwai ngadker ku ngadanget hallelujah ya ka jing pendap ke ketien ke jong me ke sngi ke teng ke jong Jesus nong penem amen but amen ni puli bat nga ke por na ke gospel Marcos ke nong ke pra ke khot ke ar pu ar ter ke heading ko ang to ke ba pen khia ye ubriu uba matla
ha Bethsaida. Kaba pen khia yu breu ba matla ha Bethsaida. Ini apa yang kita kamba ka bau trai ule ha po Bethsaida ka ka bala ja. Ka Babel ki tu kilawan ru sha Bethsaida te kilawan lam ha u ya u ba matla. Kidon ki breu ki bawan lam ya u ba matla ha u Jisu. Pistunat na bawan lam ki breu shu trai. Kam tam ki ba matla bagan jaman sim. Mo? Ngangai utu nong tau jingwai bong Amazing Grace usung utu iladi ba menshwa ude ba matla. I once was blind but now I see. Mo, Amazing Grace that saved a wretch like me. Shisha kadai da ka jingai ai ka jong ublay. Da ka ta ka jingai ai ka ba kraw ka ba penem yangi menshwa ngilong ki ba matla. Daga jingai ke jong trai la pen khia ingi ban haba ngingi la khia kan mau bangim de ban kemen no tang ya la de bangi la khia. Amen. Utrai jingi udan ya ka mensim ngos nai ko mangala kran ha kitigi we ki por. Kan mau haba ngi don ya Jisu ha ka jim ka jongi to ai bangi ring don ya ka mensim ngos nai. Kini kita ngos nai ya uni ubre uba matla bat kiai bakilale kilawan lam ya u hau Jisu. Bad tang kishuan lam hendrai kida kerpat yau Jisu baun kta yau ni uba matla. Kidawan. Bad kida kerpat yau ban kta yau. Takadai kata ka kamram ke jongi kum ki bangai ngasngau. Bangin tani ki ba matla. Ki badang don ha ka jingdum jong ka jingim. Kam da dai ka jing matla ka bakin jado andrai ka jing matla ana mar latap da ka bor juga jingdum babon ki breu ki dang don ha ka jingdum tanghang ni po shillong ka jing Meghalaya ka jugi ani dang bon palat ki breu ki dang don ha ka jingdum haba pai ka pat ka mensim ka pang ka donut ban yu i ba ki dang don ha ka jingdum kai bagi dei ban lem dei shong kai yap stu kam yang ngai ka dei stu kam dei kum ta ka dei ngi ning kong ya ka bangin le kum ki bangai kalong bangin duai namata jongki. Amen. Kita doa nam taki para marjan jong fi. Kita boleh sendiri fi. Kita berat nyut pelau jong fi. Pinle agam no. Su shrai su dom teng teng. Tambah ketien ka jong blai ka ang bang hap don ya ka mensim ngosen ai. Namar baki kedang don hai. Haga jingdum. Baka dayangi ban wan lam ki show try. Haga jingduai. Ya ka ba ngin kerpat ya try ru baun kta ya ki. Amen. Bun sin abang ngi duai tam tai la di ben tagi kon nam ta ka yeng ka sem ta kamai ka ji ni na. Pinang kerdo se ha ka jim ka jong fi. Kum ki bangai hatung inang kerdo. Ta abang ngi ngem kerdo syu nai duai syu nam tai la di duai nam ta ki wei. Amen. Bat la da pi duai nam ta ki wei ka ba mut ublai utip nam ta jong fi. Heroi try. Hallelujah, bat ngasngau baka Babel ka ang ni bakini kilawan lam ito matla au Jisu baki de kerpat yau Jisu baun kta ya u bat nganget habang ngingi duai habang ngingi wan lam ya tegi breu ngak kwa banong e fila da pipi duai nam ta jono tho da ka kerteng tho da ka lis duai nam ta jongki duai man lagas ngi abi dan lada kano mau siang la fi bom do ternem kai ka banja. Pai ternem ne pai mau ne. Pai ternem tadi ternem duplicate ini. Ngangai abang ngi duai. Lai dan sidan haga jing duai ngangai bagata ka donot ka ba katno. Kamen sim ka ba katno ro kan pai bet haga kerteng u Jisu. Amen. Balik keri jungi ka jot. Balik keri ka jongi. Kapat ka ne ka dau ka long habang apet tang ai betang kajinge dom iwe kajinge shun iwe kajinge keno iwe ki ba matla ate kini keno para matla habang ingi pet te belingin keno ki ba matla dena haleluya habang ilayu kelenti ban yat tingi lam lang ki we ban yat layat para matla te de jentut te keno ki iwe di mame we lam nang ni batai mame Henry habangi ngilayo mat yau Jesus Christ. Kadai yang iban yalam ya kita kiwai kelenti ke jong terah. Amen. Bagada yang iban duai banganget habangi ngi duai gini igini ke judgment riu ke jongi gini ke jelabun singi syuut nambet. Kemong nakapor kapor ngi syuat ho comments itu kena sneo bet. Ngam ji iban ong tongi na duai.
nginya duai. Nginya duai. Setiap kadon ka bor ka jing duai. Amen. Bagan ni ka por am ka bangi haban sol tu ba. Ya ka jing kordor jong ka jing duai. Nganget ya ka ni ka wai am lada pi duai am. Jisu ang kumno to pan hanga te onsa nai no menta. Wong pan to onsa bong lada pi pan ni ke kerteng jong ai ka tangan le. Ba si sien ba pi pan ni ki min sim ki ba kordor. Pan nam ta ka snong ka jong pi. Ong try nga duai na snong, nga duai na ka menta. Kini ki snong gi jongi ablay bakin wan siya ka jing pen marki matla. Baka babal gi tu ang ni. Te habaki kilay kerpat. Ujisu lale kum no. Ula ko ngo na, umsim la ko ngo na. Kini ki kerpat yu Jisu baun kta ya u. Ujisu mdai tang bau syukta. Ule yu. Kababal ka ong no hang to. Mdai tang bau syukta ule yu Jisu. Ule yu. Tiaba ulabat yau tau matla nagakti. Mdai tang bau syukta. Ule ayo, ubat, yau tau matla nagai, nagakti, ba ule ayo. Ule ilam siya. Sabar juga. Berfitip am ladangi duai. Langi wan lam igi beriu siya utray. Kata gari ba ule ule. Mdai tamul syukta. Andre unya lam no iki sabar nakaniga perthai. Amen. Unya lam. Yaki mdai siya bakin dana ka perthai. Hendrai bagi nom desu jangan pertikin mi no nang nang pertai. Bagadi kata aku abang ibun sin bagi nom long pertai su ladang ila don hau terah. Amen. Haleluya. Tadi kita bagi don nang pertai tam ngim dei jangan pertai namar ngidei sabar ka pertai. Bar bagi dei nang sabar ka pertai ngidei ki jangan pertai pat. Ngidei tangki nong poi Ki ki pilgrim. Ki stranger. Lani kita ki nong way. Ki nong hap. Ang gaktiin ka jong blay. Namar ngim day syo jong nega perthai. Pide jong nega perthai? Tadaw kibanget am. Lada si day siya kibanget. Lada pidon nega perthai am. Kibriu kin pet ya fi am kum u alien. Pim keren kum jo keren ka perthai. Pim em syo kum jo kum ba em ka perthai. Pag perthai am ka pet ya fi kay i kum ba uniu briu wan naga space ayutep. Naga planet ayutep. Namar ba ulong da kum waypat. Kata ka day Hava ngingi yo try ka jim ka jungi umdai syu bau syukta yangi handra uya lam no yangi sendan sabar nagani ka perthai. Amen. Fikwa unya lam no ifi sabar. Dala dingim la bania hagani ka por ka babal ke thu bau niu nang dei mamala. Utrai am tang bau kta yo handra utan nagakti ong yai lai bat nga. Bau utan ni sabar. Anda bola poi sabar ke ibu le. Barhabau la bia aki khamat jong ada. Ule amno? Ya lam sabar ai pu. Tang wala ong kai kata. Lada di ba pit da trai la dompi. Beli me le ben yang akom ni. Mdai ra, sebut dan bebentiu fi nak khamat. Pila ai man sya tharai. Dei tang umat la am ubala ban sya. Tadi kita lada ngilong ki ba matla untes ngi ni perit ni penhek na sebutrai alam ndala alam mutrai ben klibat ta milam saya ngam saya gum ni uklam ngi abu trai alam ya la kaya bet kongo ben dala pois kendang jisu ai bit pu aus ngap ka snap bet Bagadai kata habau try alam ingi sabar na ganega perthai ngim dai ben kli try men alam inga sai. Habau try alam ya fi una mi alam na galenti am ka bayo burama da galenti jong jing sabia. Kibiri na pum katai. Pum tai. Habau try alam ya fi. Kan ma ganega wai. Una mi alam na galenti jong ka buram. Un bia bangin sabia ru Baka babel kau hang ni baula bo ila ketiha u baula kmiet u miei baula kelih u miei silent mode bitum ni syailam syabia sengap ke sengap bet hadirin tahu kelipat
Jisu keli, mei. Biar ngani gai. Hamnya kumbiar jong me, tong kumbiar. Henry uklem ong kata, baga ketien coblai kai tu, haba ula kemiet te ula ong ngayo ki breu kemudian bagiat. Uklem nyat diru itu kumbiar. Upet lah kepai kemiet tu, upet tu bakumbiar lah. Mei gai. Ia ki breu kum ki ding ki bayat shui be. Blur kum tu serai. Bakata kadai kabang aku aban keren dengan resmi. Setiap kasih dan be am bau trai si ketar arsian be ki breu. Ngasngo ia ladiru. Hakapor bangadang rit. Ngalayo sngo ta kasur wo bleu khot yang ngau bantai. Ngaku aban sikri ngalo dang rit tak dau ki breu ki kli ngau bantai me kwalang yo long pastor bai. Na do dang rit kwalang yo dah hel sa pastor. Pastor bai. Kadang mereka kajing angnu nak donut jangan ada dang rit bangan long pastor. Dekat banang ya kipor. I pastor lak wak long aktor. Kadang kajing sutuk dan ada dang rit, bakadon kajing tak kajing belai bang akwa ban long pastor. Dekat banang ya kisngi kipor. Pastor kala aktor. Tading ta. Kadang sakit kata agak baar ke jeng ulai pat, kabau ulai kata biang yang kadang hega sengi kabau para jengau aksiden. Kat kendai spak kendai pun rio, kat pratrik ubenai Oktober. Hakata ka jeng aksiden, upen kan mau yang ya ka jeng kot. Wong ala kot ya me mulai aktor kumnum ne. Nganang mudur bet. Bangangan kamai syua ngan rius pa bah syua ngal sia tu kata ngai spek flimendi bah ngai internet bah kamaduri maka syat maka licing internet spek flimendi bah tu kafar teh hakat tak jinglong biet ngamudur bah indala rius pa ngai tu kamaduri ngalang mudur baik tanggal arus pangan tiap kali kabar ramdor my dream car ngan senar ke my dream home kajudan baik kajing persengau na ublay ba ublay ang wano atemel abiang ang apswan dala temen marala ji dan kita men mon dala retire teh dak long bop tu ki ang ko sakri na ublay ngarong kumjo style dala temen ngan sa sakri ya me tading ta ublay da kabor penjaya kena ke jingjia hoi ngadu no yo para u exchange te ngasngo kumba u blay open kendu yang ngahang kata kamiet habang ai ka met ke jengu accident bet string ladon biang ni haju yap mo tading tau trai wong kan mentoy ayu ya me ban yo ke spa bro we pertama do ke jingem namut dur dengan kamai syah ngan tray syua, ngan lek ke ni, ngan lek ke tai. Kata kami itu try keren. Kan mentoy men yo lot. Ya kena pertama do ika men sim. Na yam hang ta. Na pan maap. Utray pun kan mau biang ya ke jingkot ke jong. Bau khot yang sa sisien. Na long tik kum niu briu, ya ka bau blai. U Jisu bula kata. Ukli yang ha ka banengkong mei ho ya ka banengkong ha ka por ke jinglong kena jinglong samla nga shui ya ka berngut bernget nga klem yu i shay ya ka bau blay ula kren yang henry day tat anda ukhat yang sa sisien bau kta yang sa sisien uni ubriu ru u Jisu ukli on haba me kmiet ula ang ngayo i ki briu kum ki ding ki bagiyat hadin kata ulah bopat ya ke keti ya ke kemat jengu baulah pen kemiat ya tiha bala pen bahapat ya ulah yo i shena ya gi baro ngasngau ni ubre ulang kumanga bau kta sa sien baka babel ka ong hadin kata ulah bopat ya ke keti ya ke kemat jengu haga benengkong ubia ya ke kemat haga baar utrai ukta ya ke kemat magasngau bau trai ukta ya ka jingim ka jonga tehinta ba ka khamat ka ba kenja men sim jonga ka ple ban nga yui ya ka jing shisha
Lasi dan pering jofi kan ikan sengiru teralah kat ifin dok hamban shua. Ada film sung tu sung tahu ya tak kejingat lenti ke jofi pi ngobet kan lenti ke jofi ke long berenget film dah itu bah. Saya film let, saya film pay, kaya film ben le, kaya film ben tray, film dah ngau tu. Maka jim ke jofi ke long kompleks ado kata-kata ka kulmaru kata-kata yang ngelayu ngamtip. Kamtam kisam lah. Ngelayu. Buat apa yang jofi yang lese ngamtip. Berkata ke jing mom tip kawan ra ke jing lang kawan ra ke jing pisah kawan ra ya ke jing susi kawan ra ke jing shepting nama habang ipet ya ke ke baka pertai ke long mentah yu ibet tang ki jing kerdo sudah. Tering tapi ibet ya ke pertai baka long bet berengut berenget. Mi isai ke ru bat haba kamdan ke jing isai kawan ra ke jing sngau diau ke mesim. Kanun pernah fi sngau kumta. Fi sngau bet ani ngamdai tip hai ka future ke jonga. Raih ti. Jong da tip hat tip ngan poi se ngan lem ngas ku lain ta ka jing em. Train ker kui fi. Nang kwa banang fi bu trai u banging isyakri u trai u bakta arsin. Amen. Ngangai pidon ha ke jakaru namar bu trai la kta fi. Dan bala duai na kamta jongpi ba pi poy ka naga chakale se kala bandai ka jing duai ji mai jongpi kala bandai ka jing duai ji pa jongpi niki bahayeng ba sam ka jongpi ka de ka jing duai jongki parlok perjor ki bahayeng ba sam ya ka ba ublai ulak ta pi pindan na ka jaka ngangai utrai udan man kta bing fi sa hisien. Amen. Ka babel ke tu ingi baladon we ubriuru haka Bible. Ya ka ba ublay udale arsian ya ka jing im ka jong o. Ba utaw day usim David. Usim David nado nang kena uday ubriu ka Bible ke tu uday ubriu ba syakri ublay. Usyakri yala ukparo da ka ba ukongo ban up ya kita kilang berat ukpa jong kita kilom. Barka Bible kaya tu bahakawai ke sengi. Balawan u syakri jong ublay haka ying ke jong u. Banwat yauta ya ka ba ublay unjit ban penslek seim. Uwan u syakri haka ying ke jong u handrai ma dan hayeng. Kidan tang kita ki men hayeng. Ki men jai tu iman. Ki mi trei iman. Kidan lut hayeng tu baro. Dei tangi badu. Tangi dibet imdan hayeng sai ulet belah. Baru kita dan hayeng. Tahu David dan. Habau sama luan man penslek lai peniang dulai man kita dan hayeng. Way hadin way. Ublay dai gini. Ngas ngungu ublay. Bau David udai batrai. Ngakwa abang ifi gini kesengi man tato ai ba film dai ban syong tat hayeng. Ba fin syong tat akatak bang jaman sim ke jofi ba fin long relax ai ba fin syakri ublay. Amen. Ai ba fin dan hak tiki lom, hak jaka ki bahajrong, ya ka ba fin duai, ya ka ba fin mane, ba kata ka jim ka jongfi kan long bait halor. Mde ben long hapo. Amen. Teng ka hiar plak ka ji syakri belai ka jongfi. U belai ong ai kiu tiki lom. Duai, ai ba ka ji syakri ka jongfi kan long bait halor, top level. Top speed. Amen. Kita ki men jo ki syong hayeng kim syakri u blay ki don hayeng ki biang lut kador kadar ke jong ki long ki bejeng ki long ki babreu ki long ki handsome ki biang lut nodang syadong ka met ka pat ke jong ki kador kadar ki babreu henry ki don hayeng ki klem syakri u blay u David udan sajrong ka ji syakri bang jam sim ju ka long halor hakita ki lom mdei tang bu sudan halom henry kata ke jilong mesim ke jong uru ulang halom. Bau syakri ublay ruai ro mane ublay upay tadi tekilang berat ke jong badeheng ta bau ublay. Wa mdai gini. Kisah setengah niang. Kisah jorong setengah niang, kisah setengah kimet. Mdai gini. Tadai ta bun sin ai bangin mdai mencu ngai tang jing long niam. Mencu bahabreu tang jing long niam. Dai to ai bangin long ki bagan zaman sim sisa. Bagi bagan zaman sim David ulang kumno.
anda lawannya David ke Babel gitu udah terput terpat deh kadur basau sentil ngangai bau David ru usang sikilom ngangai kekriat pat pedang gingap sau sentil kita gingap ang ke Babel senyuk jong ur trai terngop semal ur semal belang unang ablang berat fin expect you ya ada kejat sudah sisian lai thu yang idon ti bahieng jonga ide arkmi bat nga ye kendu kita kinong ablang berat hau tha gia bila kejat tiki ono amasin ablang berat yo meminya ya di thar kom nei oh namar sen yu nang nei tanamar sen ra la cha ta na chin di thar la yu skum to la thana kata ka dei ka jing satar jong kinong ablang berat nong ap masih klem juti ki ya la ka ya wau tha sharau klem pangtat u David ulang kum ta bat haba u David udan halom bat usam waluang ndai gini dang don hoi dang don bat ki lai khot you David haba u David uan babal ke thu ang ta u blei ong deu ni baru belai ujiat ya David ban long siem bam dei tang bo sujit hakata ka singi ka babal kong na pipuli ka kitab ban ning kong Samuel ka nong ba khat riu ke thu ba u Samuel udah shem ya kata ka reng ba udah the ta kom peniang ba udah pensle ya David hatu David along siem no hata ka singi direct no le sieng jung sol ai sol meher no antu ka ski mar la jit yang aban long siem hatu ule agam ta kan mau ini ka wayam bau belai ula dat pensle ya fi amen balai u pensle na marwa pi shakri u belai nom jiet gi be shong hayeng hanai na marwa pi shakri nga sngo bau belai u jiet ya pi bau pensle ya pi haba fi dan hakane ka jaka amen kamat pat ba mentahi fin long siem no pat ki sekolah ki ang bau David habala pensle siem yu kadai kerta ka ba shipo do khat san snem kamu udang kena bada kapor ka ba ulet banya kon yu Goliath ro ki ang muladap kan riu snem do khat khnai snem ye ulalong hagitin ski jong u kena samla Henry empat long siem lajit yu long siem Henry la shun ban yu dau siem usha be ban keleng usha long ban kum uta unong le persya ya usiem kamen sim jo kadan hatmir jong ka jingyap la be thong yu la be ben yu haban pet oh snu thau shu hoi la persle yang adu Samuel rei kum no pat ba ka jingyam jong ka long kum ni le se ho pila ban ong hoi la persle yang aru piwan hang ni pio jing persle no blai hande ki jingle ro ki ba bo na ka jem ki jong fi ngakwa banong fi wat nom snowling ngo lada kita ki jing ki wan manile ki jim ki jong fi pila ban pangru pila ban shitomru pila ban mat shibun ki jing kamut tang bala pensle fin laj ngakwa banong fi habala pensle fi fin mat shibun ki jing amen ba kita ki jing kadai ki jing ka ba trai utrin ya fi ba fin long utau sim kan amen marka babel ke thu ingi lafi pai ar Samuel hadu ada poi ar Samuel kalau nong kebesan ke dekat ke balai ke basau ini pulih ni kepor ke babel ke ongkom ni kumta kita menbesan ke Israel baro kelewan hausim sha Hebron baru sim David ulate jutang bat ki ha Hebron na khamat utrai bagi lapen sle ya David ban long sim halor ki Israel u David ula lai pausnem ke kerta menbau ula sedang ban sensyar bat ula sensyar sau pausnem ke Bible ke ong ba pleng ka shimpor na ka jing pensle ka benengkong hado kumba kat san snem hadin lada la pensle yu le shi pausnem hakata ka por ka bodang rit ka bomot saar pausnem ya ka bo unlong sim lapan selayu kumus ia umpat long sim haban ya shibon ki jinge le haban
Ya Shem, ya Goliath, haga jim ka ju, wa ba shabe aus im no im shun, mar kirwa kita kikintay us im sol ube shajar u David pojar, kawan kata ka jing Bishni, kawan kata ka jing Sat haga bensim, namar bu new junior jung uni knarit kam yo buram ban yang aong sol. Kapit penbitar yo, kapit seir yang ket ka jungu. Uwan man tebe nadien man penyap ru yo David. Ru David u klem penyap yo Saul. Arsin u yo chance u klem penyap. Morong amla man kta ibol sle jong blay. Ngam dei banga, deu blay ban thung seim yang a. Tading ta kwa banong ifi up ya ka por ka jong blay. Amen. What jukir ki up ya ka por ka jong blay. Up ya ka por ka jong blay namar ha ka por ka jong blay. Pinu i ya ka kamba ka jong o. Mdei shu ba pen sle manom mdei shu ba thung manom yafi. Rei dei wei blay ban thung yafi ban long seim. Amen. Tading tau David andah bola long seim. Kai ke bola le. Kadon biang saar terlipat ki ke bola le. Kajing wan ra ka senduk jutang. Ha kajing wan ra ya ka senduk jutang ha ka sin ka beneng kong ka feel. Umut bon wan ra da ka ying jung Abinadab. Ula pen kre bahaya kata ka celebration ban wan ra ya ka senduk jutang da ka ying Abinadab. Namar kadon hang ta kum ba arpos na me. Wang anda shim ya kata ka senduk. Ula pen kre ya ki masih kita ka kali masih banyatan ya ta ka senduk. Mereka feel kata ka benengkong jentut kita ki masih usau bat ya kata ka senduk sebab uyap bihang tau kelon bikram feel kata ka mission menon ra ya ka senduk jutang hadian lai benai ka babel ke thup la bu ya ta ka senduk hagiyeng jong Obed Edom haga sin ka baar bagata ka jingwan ra ka long successful. Let's see kedon ke jing persyang ke jim ke jongi anda bangi ngila yo pediang yo try ki don biki failure sa ka GM jungi mdei tang bangi sha be mdei tang bangi sha leben ki don ro ki jingdu na na ka liang ga jungi raga kwa banong ifi haba fi bi dei nong bo jong try what give up aba fi fail. Amen. What give up mun sin syaitan wong be hi kum me syakri hi kum pa syakri buat tebut jisu tang dang le pop pat la biang nei le jasang syo arsap wong syaitan ni so kata asyik tak dok nut tak isya kan ni syaitan tak isya ni ngalik jaseng tu teng ngamut syakri bahai ublay tang kumnor ka khamat junga ka kham itnat iti ban syong tu hajan ka syaitan arsap beli jaseng ni pi samla na what jus ngap kum ya kata jing long samla hap pe ite lompop kata ban itnat lompop dalam ya kenduk perang ni kenduk per sai ni kenduk no ya kibri na kelap tadau ap ya kepor jong try hoi kam dei ka jaka punya diet hang ni dei ka jing long human nature ka dan bai snow am iroi try praise the Lord ngarum sya dang long samlang su i kata ngakwa banong ya vi haba vi syagri blai let's see kala bandon ki failure sa ka jing im ka jong fi andre what give up. Amen. Pila ban kum thok pila ban kum syukor pila ban let's say ban kum currency ru let's say pila ban kum le pop ru mdei ba pila khanang kum lat kum plot de pan map no i try map inga kawan ka jing pen syai ru api wan mei ka jing pen syai nama dak ta tang sien ban long berngut banget ka jingem sungu thau de musuh thau mi thu thau teng mi thu bak di jong blay na mi thu jong perthai ru teng kum ngop la kum ngop tam dei para man subangsa ang ta kan mi no kum no kum to kenriano anang ta balwan ai ba pin sngo rempat hang ta. Amen. David fail re uklem give up wala dakala dei ba usa oniap namar ke jing bakla ke jong ka banong ifi bu David ha bau lei bau blai la ker khui ke yeng ke jong Obed Edom upen kre no ya la di sa isen banwa dia ka dau balai bakaja bau blai udah penyap ya usa balai bau blai udah snowsi wat dia ka dau baru champleng haga jaka bun le kat kum ka tien ke jong blai ule kat kum ka rukom jong ki Filistia bagi wan ra ya kata
Kesenduk kita na kakalimasi. Kadeheng ta. Kita na kalimasi kilibu yuk senduk jutang ahmat jong tu blade tau dagon jong ki. Haduk bau kolon si sien sa sien kolon dukut bat keti bat kawan senon kejing panglang senam haki. Kam da dei tang ka ba kibu ang ta pleng kejing tan masi ru ka pun sat yu blai. U David ulek lang ya kajo kawan kejing yap hadin ulawat iki jing tho u Shem ba pleng ka ni ka de rukom jong ki Philistia kam de ka rukom jong blai. Ba nda ula pen bai lo jong kejing em ka jo ta deng ta ba wan ra ya kata senduk jutang bagalong successful. Udah syat udah kemen hang tangi tip hai kata kom no syat aduk ba ketengah jo kami kal kada keren banyak o. Nomor ula syat kale biet nomor ula kemen mar ka bening kong kadon ke jingyap. Mentah bulatan dan jingyap syo mde tang ka ba u kemen wan ra senduk u kemen bam dan jingyap syo. U syat ang tau syat kale biet borok yang tu la kale biet yu tai. Tadi ta yerwa habu mensim jong blai ki. Hanga ngan syat musim David ni syat standard David ngatrai ukun ti ani ke stamina ga jong u ban poi naduk yang Obed Edom haduk Jerusalem ke temple kam dai ka basok u syat gen ti ulen ani ban ka poi ke senduk jutang ha ke jingra ga baar ka poi amen ban ka banong yevi longkat balong jagat bajam pin poi bet syak ke bo blai lot mui fin pin poi. Amen. What you do men sim? What you do men sim haba vi feel like a sin ka bening kong. Ya ro try. Hallelujah. Kadonru sakawai pat ka jingle arsien biang. Magata ka jingle arsien ngisem ya ka jingem weu syakri jong blai ba utau dei. U Elisha. Hagasin kaba u Elijah u kot ya u Elisha u le u kawangi ka barandi ha u Elisha. Bat habula kawangi ta ka barandi ka klemwan kata ka jimpen slek ka ba arsya ka jong Elijah ha u Elisha. Henry penban u haban penyap no ya kita ki masih ki jong u. U hab ban e no ya kata ka jing tre ka jong u. Bat habau blai u kot FM kan mau kan eka wai habo blai ta ifi habo blai khat ifi hab e no ya ka perthai de amen nai am len sho bat ka perthai nga sungu ikani ka wai oh kata ka long special nga ya pingam tip ka por bo blai khat nga ban syakri u nga ongan syakri kumno namar ngan syakri ka ministry ban syakri ka ministry mano ban krisyan ngam tip tadeng tang ong ngan le business start ngan syakri tat yu blai. Kata ko pori ipadan don karkhana anti dam tring bu karkhana tayar tengah ongan tray bahang ne oh ipali bu sudah rof bim to nga tengah lawan nga le de komputer ken jing tho il pen biang lut nang sedong masa sedang stio ngapang si benai ni om jupang re masa sedang stio nga sedang pen biang ngata jing tho i bor khoi pen biang ka tayar balai bawan tu bengidan tu ke mesin ke factory besian tu nga pen biang lu kata stio train to pang si benai nom ta. Tadi dalam jam na talit biang, pang biang. Mas tu orang try, orang beli mesania akan ikatayar na me. Mesania hanga, ngalakot mga, atip mga me. Teteng nang artatien fi ngalong tik kum tu brio, baka babel kia tu bu Jisu kot ali, buat no yang ali, le yalap yang gospel wong, apa sih ada yap ipah. Madaliap ipah teh ka properti berkhoi kan mana kerteng jonga ya ka banga da kata berkhoi kan enjoy tala Jisu memang nga shenayar onre dala di tengah biang kan lala memang shenayar biang be nga lamar bleng ngala dapat kre lupa ka bayeng bay sem ka bay kali tit lupa biang lupa driver man kami lawara san spa lokal le lapan biang lupa kitoris bos ki yeng ki sem lapan biang lupa ta Jisu da memang tengkar biangan bul kabut ya me tang ba dalayap sipan dalay yo ulut hakarteng jonga ngalong kum tu brio kababel gitu habo Elisha uyo ya ka jingkot wa man penduk no ya kata ka jing trai ka jong o la kata ka jing trai ka jong pi ka khang nge pi ban syakri haba i no nut
Nuốt nam. Bam na kayo pastor. Bam tang duri. Di tang laka Kam tam ke sengi belai kan? Ngamong ke sengi pok ya. Ai ngoi belai sengi pok ya buon kat ni. Pila no iki baro. Bagi jing no ke jong pi kam julong le na hau try. Amen. Lada fi dan dukan ngaong e fi lada fi kang na dukan customer numper dukan jong pi. Menong bunsin ni dah kang dukan ya tut customer mat ya tut. Tu customer watit setengah sepia. Dah fi kang dukan mat tut kitu watit setengah sepia. Ublai walam ki watit dagi hajar. Pingai kata. Ay, song lut ketua berkhot dudukan sepi. Ya roh itu rai. Pingat ya kata. Ngalamat ya kata ngai kata. Tadi kata ngaku apa dong ni fi la fi nut ban ris 6 tau belayam fi num duk nong ai. Amen. Ris wat je benut. Maru belai jungi udah belai. La ka sarkar sim jakana fi kadang tu compensation am. Tasna surok de pinam. Da sim tu jakata ka siu de kata. Kamu lada ublay usim, ya kapor ke jong pi, ba pi ai ta kapor ke jong pi, nak mentau try, pi ai kapor ke jing duai, pi ai kapor ke jishakri, ke jipuli ke tin jublay ke sami ke gospel, ke kwa abang ke ta kapor ke nomle na inam ta jong pi. Amen. Wajibun kam tan. Elisha, habo Elijah ulah kawangi ke berandi kelaman jupet selek au. Wahaban no ita kam ju baro. But haban but ya Elijah. Kanus nam vitep ki scholar ki ong nrius nam ude unong pente ya khti. Mensyua ude walor ya ta lengkha ita ki masih ki jo mentau ude tangwe nong the kan rat pilawan ai ka khti. Kawang berandi yang aman sulong tang nong the Fi habu blay pen slay fi am kamut ba sulong boss ba ya yes. Bukan kibrio kini kisngi yang boleh dapat selek ngam kenji ni no le kita kimler kita ngaler mga nyapai keno sngi kini yang mardan kambe ya kimi kikpa kibakan zaman sim komba ki klung ki don kam ki me kpa bakan jado kan mau ni kawai baka babel kim kai ban pelong lidar kahikai be ban long syakri ujisu de syakri na ki syakri I have not come to serve. Wong ta? I have not come to serve na, to be served na. To be served. Ngam sim lawan ba ngan syakri. Dengan lawan ban syakri. Kan Jesus im juga bening uan ban syakri. Uhaban ko ngoro ya ka koman ka jong kupa. Wong ele yung ngar ka don borite. Kulmang kumta. What hadu ka jingya we excited agak meet agak keperget semene we excited ani kalang aga man siu Joseph na kasnam ka jingya agak long mitang kata kawai kaman ka jong kaman ka jong me kaman jong kaman ka jong me kano sin ni ong kumtafi kaman jong atrain kaman jong me mun sin ya bi kaman ka jongi mun sin yam up ya kaman ka jong blai mar kaman ka jong blai tang kam dei ka bos ngobang Elisha habulayo ya kata kajing syak kawang barandi kajing syak khot kam dai ka bas ngau tanat reus nam hablong nong the dai ka bas ngau bang kalong bah kata ka por syua ba un kiu no Elijah sabneng uyo biang ya kata ka barandi barhaba Elijah la wanda kata ki kaliding na beneng bala rong ya upen hap ya kata ka jan barandi kajing kawang sasisin ka arsin Badayang ta ba uyo ya ka jing penslek ka jong Elijah ka jing penslek ka Arsha bad ha ba ula yo ya kata ka jan kawang ya kata ka ka Jordan ka kat Arliang. Amen. But 4 GE menuru kata ka bor Elijah 4 lek kat ya kata kum ba Elisha ula le mga kwa ba nang ifila da fi up ya ka por ka jong blay fini ba ublay le palat ban ya ka ifila ban modor. Amen. Up ya ka por ka jong blay. Iro itrai, what you kerkie? Up ya kapor ke jong blay, ublay, kumbula khot Elisha, kumbala kawang yang kata barandi ke bandeng kong kawang yang kata barandi ke ba arsien, kajing penslek ke ba ar kan wana kajing ke jong fi ke ba film laban modor, fi bukti ke ba pang kenyok kia, amen. Fikiran ni kiksoi ki itu ya fi, kiksoi ki pe ya fi ki nami fi ki iu Jisu.
Man fidan ke jing perslek ke jong Jesu afi. Amen. Haleluya. Ke Babel ke tu yangi. Bayu Petrus ru peleng. Lakon arsien. Kum jobet thegi. Kasien ke menengkong ka bu nang tong dok kha. U Jesu wan hang ta. Bad uang yu Petrus. Berat itu kejar ke jong meh. Bandola berat. Selai kita dok kha kejar. Upeliu lah jangan ngam sekaling namar balakia kita dok kha. Baru Jesu khot yu Petrus. Petrus buat inga. Bau Petrus buat lah kabut. Bangta ke jing buat jauh ka belong baik cara mare baik untuk. Bau i, kum bau i tau breu ka menengkong ui ke. Ya kita ki breu kum ki ding ke biak ke singai ke jauh ka long baik. Kabam syai. Ubut lah kabut yu try. Utrai lah khot yu. Syai bu try ulet. Ulet baik. Bagai bu try ukren teng kamatai start ro. Ya gai bu try klemong u kata ro ulet. Ya gai ke bu try kwa ya kata upeni. Hadu ka bakhat do. Gai bu le. Usyem ya ka waj umat ya ke skor jung malkus. Jesu ngalaong am ya meh. Nganum syak bemelek sebendi. Ngalong am ya nganum syak bemelek singyap Jesu tap pai tu ka waj de pa tu sop. Syak peleran ke Petrus. U Jesu udah dumbak yai Petrus. Bun sin syak dumbak Petrus lai. Syak seneng baik mau seneng yu Jesu ru te. Jesu sadar pas setan. Henry ubul lah kabut syare umtip ni Jesu bokom no ya lah kaya bi syare ubul lah kabut baik. Hadu ada lapoi Jesu hading pernah ong ani lah dei syane ta hang ta tu ong ngat ngam dei nombut Jesu. Hadu ba udah len laisien. Ulen laisien yu Jesu. U Jesu lah khot yu, bau dah sengau ba kala biang bau Jesu khot u klem tip, u klem sengau thok ri ktien jong trai. Lese u blei lah khot ifi bun sen bim sengau thok ri ktien jong blei. La alap ya slap tang karung nang ni kami sini. La yo sengau ri ktien ke jong blei. Henry sengau thok mi champang. Henry haba pidon bit badu trai. Pin sengau thok. Amen. Namar bau dan be bau trai vi Petrus wala laisin yu Jesu. Henry uklem pet ni setai ya dan be barki apostol. Uklem le ranyi ru. Marki apostol de ben keren ben te. Ke Petrus tu sini sama ke Jesu palen mo laisin ru. Henry uklem dap stu me to mai ong biang hi. Kadi me bo ong me mo ngapa le start palat hi. Balan lain palat. Meleleh tu keren meleleh. Kulamong ni kene keren ben ngan pet no ni ngan le song no ikiao. Udan da kayeng udan da kalok ro le no sayeng ngat le song no to kalok fi ni keren ben ngan ni se kabri nga we dan be bagi apostol. Praise God. Tadi hing ta ba we dan ba we kut biang bat kiru ong wala ya bos ngini le yung ini tong dok kha biang. Upoi biang sekecing tong dok kha. Ka babel ke thu ingi la dangi pule na uyanes ni kan long ka ba arwei ke thu ingi ba u Jesu. Uan khot biang sa sisien ya Petrus bau khot hakajo karu kami arpuai gane ke khot ka balai gong u Simon Petrus lo ong haki ngan lei tong do kha ki long ho ngiru ye lembat me Petrus ong ngan lei tong do kha kini ri ong te me sya di kambarem chal ni lang no li tong le sho Jesu rum dan sho la da biak nginya le ayo sho mentah yang ini tong dok khano but baro akila ya buat entah khot ka arang tu ong ba la don lem Simon Petrus Thomas bala khot Didymus Nathaniel bana kana Galilea ba kita gi khon Zebedi bala ngut gi we de ki senran jo Simon Petrus ong yang ini tong dok khano kini ri ong chal ile tong la tong no kile mi no ba kile kio lor kalieng henrei ha kata ka mit kem shlangat ruem ka jab yang thik kumba kalong ha ka sin ka benengkong Tek. Kasin menengkor kelamngan Ibrahim Shibit. Hakani ka baar kalong kum jo bi tek. Ti haba kala syai uji su layang ngarengkau. Hendak kita ki senran kem simla tiap ulang uji su anda kum tahu uji su lang ki ko kan rau. Pidon ka jingba me ye. Kile tu au ulang te ki to berat ya kejar sepang kaman juga lieng ti fin sa shem. Bat ki osngoi ka jo he. Berat ya kejar kaman. Tai mi thu namar boleh dang berungut berengat yu Jesu rang i kung ding boyat
mi tho shu yu trai ru kala tap pelat ketaka jinglong do jinglong briu ke jongki kimi tho wa diu trai Jisu ko khrau den jiba dan me gyong berat no to kejar ong Jisu berat kejar Kesulong kalong kum no te kum syok tendap kum no ki kawang to kejar kum keli medi mano kum keli Kisko la ka berat la ka berat to kejar ye sekaman ong Jisu baga bagi ong ne to berat kejar sekaman keling to fin shem kle berat namar kata kimla syuk benyering yaki namar ke jingbon ki dokha namar kata usnran ya wo Jisu da uong hau Petrus long utrai pleng de kum tau Simon Petrus sabolo yo snow ba long utrai ula panpo dalaga Jacob namar ula long lembot ba ula panpo ila di sakaduriao handrai kita ki wei ki senran ki lewan na kalieng namar kimlong jengai na karengko handrai tang komba arspa pro ki de ring ya ka jar wi ki dokha tikat ba ki lai hera karengko ki lai hang tai ta ding renga bola bu bat ya ki dokha bola bu halor bat yu pude u Jisu lo ki tuan lam ya ki dokha ya ka bilangat mentan u Simon Petrus lai kieu bola ring ta ka jar serengko kabadap daki dokha ba kraw shispa sanpo lai kanu tuli kimdei dok harit ki dokha yo dokha he sudah kanu shispa sanpo lai tiha ba giledan kata-kata ru kam shim lakat kata kejar ka beningkong kejar kala jankat kam dei ki dokha he na ki dokha kraw kidang dei ki dok harit mereka jar kala jankat Henry kani ka baarsin ka jaro ka tapi tadeng tanga skau kani ka por la dau trai khot ifi ka sin men kong bo khot Petrus dang long kum Petrus mlele sakri bi trai buat bi trai mlele ha ka sin ka baar trai khot biang ifi amen but onda bo trai khot ifi em ka jingat em ka long ka ba krau ka jar ko num kat amen Balkai ka ba dia hang ni bo Jisu khot biang Petrus pe tu khot ba khat san ter bo Jisu khot biang Petrus o mi yang Petrus mi yang laisin Petrus ong try nga yang ong sharai kilang berat janga tu besai tu kilang berat janga wong u khot biang banda bo try u khot biang Petrus u yo men sim ba khoi ha ka Pentecost u ya lap lai hajar ki kala ka mut first round second round san hajar Shlai kata kejar. Nganget ka benengkong ka di jingkot ka benengkong ka jingtong ka benengkong lai hajar ka di karit sudah. Ka jingtong ka baar ngat san hajar tapi. Ki kahe banganget. Ka perthai kala kenyo namar. Kini ki senran ki jong trai. Amen. Banganget abu trai ukhat ya fi. Ka perthai kan kenyo namar jong fi. Hallelujah. Kadang orang fi wat juduk men sim. La jangai no blai tang la dua men sim tang sngo bu Jisum dan u Petrus begini kesendan ki sngo bu Jisum dan syo. Kila sngo dua men sim kila sngo no liao kata ka donut ke jongki ki ung try dan syo tingi le ayu kan. Ngi le ayu. Men sya don try te ho ngi le sto ngi le pen kya gi breu Jin sya lada u Jisum dan syo kila dei te ben le ru. Try ada ai bordi gi ke jinsian re abam dan ju try ke le ju Jisum dan le ping ni gi breu ni le chno ya ra chno ngini andre anda bau try ku ta ki yo ka vision ka batamai ndai syo beli tong gi ti dok khan bau try klem khat ki ban tong gi dok kha wang pin tong gi men siam amen bakata ka di jing khat ka jong blai yang ha ba defi utrai khat yang gi begin long ki nong tong gi men siam ndai ki barit baria first round filau nyok ki beria second round yo ki he amen si spar pungut ki dan ta ka kamera ka baning ki amat yo men si ma khoi ba ki dan men taleng ban yo ya kata ka jing ngat ha kata ka sngi ka Petrus ya lap lai hajar ki kala ka men ki dan silang hang ta ki kemen lang hang ta dek ta ki bri ki ong no Petrus pen baptis lai hajar ngut na ndai Petrus marwai ha lai hajar ngut lapen baptis dak hispar fongot kirang ketilang hispar fongot ro tekan nungut meroi lai ajar kipen baptis hispar fongot kamut tang kumba arpun reungot maroi ki yo arpun reungot ban pen baptis ya ki lai ajar ngot
Tara arpun riungot dan selam iyo. Tis pangla dap. Heroi try. Tara ka tanganget ngin i ya ka jing tray ka jong blay. Ngin i ka kamba ka jong blay. Tin jong blay ka khat yang i. Bo blay ka ta arsien, u khat arsien ru ya Petros. Bangai u khat arsien yang apa dia fi. Dang don apa dang ni le si ki badang don ki jing kha tang si sien ru. Ka bala kha ni mai. Utrai musngohon bangin don ki jing kha tang ka ba si sien ka ba na mai ka tien ka jong blay la ngi pule ka ni ka por job ka nong ba khat sao ka ong kum ni. Breu bala kha na ka breu ulong u ba khandiat ki sngi bar u ba dap da ka jenjar. Uan mi kom usentiu te la otno ya u pet no kum ka sumngeu ru bad ne ka babel ka ong breu bala kha na ka breu ulong tangkat no kindiat kisngi u yap no kamdon ke jia per mar wa dap dari jinjar sudah baru wan mi kum sentiu la otno u pet no kum ta ka sumngeu ulong kum sentiu ulong ka sumngeu ka jingem ka jong breu ka long kum ka sumngeu kum usentiu kum uplang Mdan dor em kata ka de ke jingka ka bala kha na gabriel ke jingka jong ka do mdei tang kata ka ba ka do ka ba ka don kam enrei la ka do ka kha tang si sien ka bot ka man siem la kan yap no si sien ka ma arsien yap ka do yap man siem ro yap la kha tang si sien ka babel ka kran ni kata bala da kha ya phi na kata ka breu ka bala yap mar ka babel ka ong da ka ba yap pin yap si shau la kran ni ka im Genesis nong ba ar khot khan nyawang la da phabam nu so da ka ba yap phan yap sha bala khai ngi na ka ta ka breu ka ba yap ba mdei tang ka do ka ba ngi yap ngi yap ru ha ka ta ka ba kan jam sim ke jongi u breu bala kha na ka kemi u yap arsien tadeng tau trai u ai ngi ka lat ban ong dan kam man kha pat sai sien amen kan kam ya ka ta ka jing kha ka ba sai sien mdei shu ba kha na ka breu re ba kha no pa Baka nau tau kpa u pen mi ka ta ktien. Bala khai ngi na ktien de yang tau Nicodemus wan au Jesu wang le ayu wang nyo ka jiem mam jukut u Jesu ong dan kam man khapat ya me. Lem na kum ta men mi ka hima ka jong blai. De man khapat ya me na ka ba do men sim. Lem na kum ta men yo le ka hima ka jong blai. U shayong ngan Nicodemus ong ka ai ka ta la ban khai nga bang la temen Jesu me kren bi ngan rung me kpok ka mi la temen la hi. Ubriu bakan jado om la ban sto ya bakan jaman sim. Ujisu ong kata ka bakha na ka do ka long do. Na kata ka bakha no man sim ka long man sim. Kada kata ka ba dan kam ngi ka long. Balakha ngi na ka briu. Balakha ngi mde tani me na ka mi temen ka jongi ba kata ka de ka im. Na ka ba yap ngi la yap shisha. Kadan kam man kha pat ngi. Da Jesus Christ. Amen. Kumno la kha pat ngi. Kada ha sngi ka bo blay kran ngi ha sngi bo blay ta ngi tadeng ta bo blay ta fm ka no ka gseng ba pilai na ka no ka benta ka ba pidonam la bo blay ta fm surrender li hang ta what you pene ha bo blay pendai ka jing it ka jong u ya pm what you can touch ka jing it ka jong blay mar kata ka di ka sngi ka ban change ya ka eternity ka jong pi kata di ka sngi ka ban change ya kata ka bam jikot ka jong pi ha bo blay kran fi bo blay ta fi Pisang kata jaga kadang ke jing pen kendo, bau blay pen kendo isi bang kata hot, bang kata pop, upen kendo ya kata jing ke jauh ya pi. Angin ki umat kin jauh. Bang kata ke sengi ke balak kapat ya pi. Saya sisian nak terai. Bang kata ke jing ka, ke ba ai pi ke jing em ke ba bam jikot. Amen. Tengah sengau kan ke sengi ke ba mentah. Lada film don kum kata ke encounter. Si pimpat dan ya kata kajing mat ka ba pinyo ya kata kajing keta ka jong blay. Na so try dan ka ni ka jaka baun keta ya pi. Amen. Ka babel gang bagadon ka testament ka berim bagadon ka testament ka batmai. Ka don me ka jingem ka berim ka jongi. Henry ka don ka batmai ka blay na ay ngi. Amen. Ka babel gang kum tala da way udan how Chris utaw breu la jalong batmai ki ka berim ki la do na. Kata kabarim kadono kami ujalong ubatmai. Amen. Magata ka day. Kabutray ay ngi ka ni kasngi.
เราตรายอุคอดอาเซียนอยู่เดวิดอุคอดอย่างนี้รู้เราละคอดอาเซียนลักตาอยู่เดวิดบนวันระอีกตะกสนุกงังไงกันลงกุมตายอย่างนี้รู้เราดาวตรายอุลาภะอยู่เอลีจาบันเบรดตะกบันดีอาเซียนอุตรายอุเบรดรู้อีกตะหังนี้เราละคอดอาเซียนอยู่เปตรัสอุนคอดอย่างนี้คุมชัวบางกันสโนกันอีกสกิลคอดอย่างนี้บางกันอยู่อีกตะกับอาเซียนกันจริงกันจงนี้เอเมนฮาเลลูยาพี่กว่าเนี่ยมีตะกับอาเซียนกันจงตรายฮาเลลูยาฮาเลลูยากับบาเบลเกโตอย่างนี้บ่เพลงกระดอนรู้กับจิงยับกับบันนึงก้องกับจิงยับกับบ่อาร์กิตาบจิงเป็นเปล่าเกโตอย่างนี้บ่อันสับเบรดเนาะอย่างกับตะกับเฮดัสกับจิงยับกับบ่อาร์ชักกับปุ่งกระดิ่งแล้วดังอิมดอนอย่างกับจิงข้ากับบ่อาร์กระดอนกับจิงยับกับบ่อาร์บางกับตะกับจิงยับกับบ่อาร์กับบ่เชิญใครนะกับบ่เชิญใครตั้มเห็นไรกับตะกับจิงข้ากับบ่อาร์กันนี่กับบ่คอมเมนต์นะกับบ่คอมเมนต์ตั้มกับบ่คอร์ดอร์นะกับบ่คอร์ดอร์ตั้มบางกับสโนกันนี่กับจานเมียดกับบ่มันตาอุตราอุนไอฟีกับตะกับจิงข้าอาเซียนเนี่ยพี่อุนไอพีกับตะกับทำไมกับเริ่มกันเล็กเนาะอุตรายองกันนำกันมาช่วยตะกี้เอกีบ่มันชัวยี่เอกีมันชัวองยี่ตะกี้จิงบ่มันยี่กับตะกับป๊อปกับจงฟิงกันนำกันมาช่วยนั่นโดมันตะกับสกีนั่นมาทักขมิเว้ยบ่ลองเอาคริสลงจิงเท้าบ่ทำไมเกกีกับเริ่มกันเล็กเนาะฮาเลลูยาเกกีบ่รอกินเล็กเนาะกับตะกี้บ่เริ่มหักขมิฟินเจลงยี่บ่ทำไมบ่พิลาตรุนักกับตะกี้จิงยับกับบ่อาร์มาฟิลายอยี่กับตะกี้จิงข้ากับบ่อาร์ฮาเลลูยาได้ยังตามมาฟินเล่ฟินยอรู้ยังตะกับเยรูซาเล็มกับทำไมฟินยอรู้ตะกับเบเนงกับทำไมยังตะกับขันดาวกับทำไมนั่นมากันนี่กับเริ่มกันเล็กเนาะกับขันดาวกับเริ่มกันเล็กเนาะกับขันดาวกับเบเนงก้องกันเล็กเนาะกับเบเนงก้องกันเล็กเนาะตะกับเบเนงกับเริ่มกันเล็กเนาะนั่นมาเลยยอกับจิงข้ากับอาร์ฟินยอรู้เข่นยังกระกับเบเนงกับอาร์กับเบเนงกับทำไมบัดกับเยรูซาเล็มกับทำไมฟินยอเคนยังกระกับทำไมกับจีเอ็มกับจงฟีบัดไงไงอย่ามาพิโยยังกระตาฟิลายอลูปานะโดมันตายกับทำไมแล้วพี่ได้กี่บริกบิชาเรมฟินลองกี่บริกบิชจ็อบนะโดมันตากับสกีแล้วพี่ลองกี่ตากี่บิชาจ็อบชีชาฟินเอ็มก็กินน้องจ็อบนะโดมันตาแล้วพี่ได้กี่บิสโนซีอุตราอุนไอฟีกับจิงคแมนแล้วพี่ได้กี่บริกบิโดจิงคแมนอุตราอุนไอกับจิงคแมนฮักกันกับสกีนั่นมาพิโยกี่ตากับทำไมฮักกับจีเอ็มกับจงฟีแล้วพี่ได้กี่บิโดบอลอุตราอุนไอกับสกีกันเป็นใช้บอลพี่ก็คนนั่นมาเรื่องไอกับตากับทำไมฮะพี่แล้วพี่ย้ายตะกะลินตีกับบาเรมกะลินตีกับบังปอยใช่มันตากันเด็กกับสกีกับบังไอพี่ตะกะลินตีกับทำไมมันกันล่องมางากะลินตีวังตรายฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาวัดดูจิงกระแมนคนมันกันกับทำไมกันเด็กจะใกล้กับบังเอิญเละกับจีมกับจงฟีกันกับทำไมกันกับทำไมกันกับทำไมฮาเลลูยากันกับทำไมแสดงมันยัดด้วยแสดงมันยัดด้วยฮาเลลูยาแสดงมันยัดด้วยตรายนายกับทำไมกับจีมกับจงฟีฮาเลลูยาฮาเลลูยาโรชะทัตเตฮอริบาบาบาช็อกโกเรตเตฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันไอบอร์ทำไมอ่ะพี่มันเสะทำไมอ่ะพี่ฮาเลลูยาอุคัดทำไมอ่ะพี่ฮาเลลูยาอุเละทำไมอ่ะพี่ฮากันเด็กสกีกับมันตาฮาเลลูยากี่เก๋กี่บริมกี่เล็กต่อหากมีเก๋บารอกี่จัดทำไมเก๋บารอกี่จัดทำไมฮาเลลูยาอุคัดอ่ะพี่ก็มูลคัดอยู่เปตรัสอุคัดอ่ะพี่กันเด็กสกีพี่นี่เก๋กี่บคราวพี่นี่เก๋กี่บมายันบ่าวเบลอุ่นแหละกี่ชาร์จเอาพี่กันดับกินชิเลกันฮาเลลูยาอยากจะกับทำไมอยากบ่าวเบลอุ่นแหละฮาเลลูยากี่ชาร์จกับมันชากิลาจันจันมันตากินน้ำจัดแล้วโดนน้ำมันอุตรายอุปนสแคมยาฟีฮาเลลูยากับจีเอ็มกับจงฟีกับน้ำจัดชัวน้ำมันกันเด็กจิงคัดกับจงเบลยาฟีฮาเลลูยาวันละกับจิงกิดกับเขียวันละกับจิงบันโอชิชากิเขียเรื่องกับป้ามันองกับจีเอ็มกับจงฟีกับน้ำจัดแล้วโนมันอุตรายอุดานกับจีเอ็มกับจงฟีฮาเลลูยาฮาเลลูยางี้ไงชากันเองที่นักเรียนสิ่งบลาเบลลิงใบพัสดุบันเตยกลางลงชากับจิงกระคู่หากจิมกับจอมฟีงี้เลยหลังอันนี้ก็พองินด้วยน้ำตาจอมฟีเวพีเวป้าจิงบาบเด้งลงพุยกระเตงกับจอมเองวันนักมักกับจอมเองพอถึงจิสคริสต์นเป็นเอ็มจิงทรายงี้ไอ้งูชาก็ทรายจิสบะเมลงมาเมอุเบลก็ทรายอุบสินชาก็ทรายอุเบลก็ทรายอุบชังก็ทรายหากแคทก็ทรายบัดทรายงี้ไอ้งูก็ทรายจิสบัดทรายบะเมดันในขัดและบัดงี้ก็ทรายมันละกับบันตาจงกับจิงเอ็มกับจงก็ทรายทรายเมลาคุลาร์ชาก็ทรายจิสบะเมเป็นเดบรุยก็ตาก็ทรายบะเมลงมาเมก็ทรายอุเบลบะมจิอินเนาะอุเบลบะมจิลินเดนเนาะก็ทรายอุเบลบะเป็นครันอุเบลบะเป็นชลก็ทรายกับจิงเอ็มกับจงงี้คำตามเมก็ทรายบังยาลิงบาชิบูนก็ทรายกับจิงเอเล่ก็ทรายคำตามเมก็ทรายบังยาลิงบาชิบูนกับจิงเต็นโจก็ทรายกับบังกันโดก็ทราย
ki jing ko try ka gym ka jong ko try me ong ko try jisu try bang inum shep tieng ko try jisu ma try me ong ko try bang ya ling ba ki ko try men lor kan lam ngi ko try jisu ne me ya ling ba ki wa ko try kinum talab ngi ko try me bang ya ling ba ki ding ko try me ong nginum eng ko try ne ne te thil ding ko try kinum la ban jlia ngi ko try jisu ai ka ni ko ngi ko try bang su tho me ko try ba ka presence ka jong me ko try ka ya bat ngi ko try jisu ba try ka nu ko benta bang ngi kan do ko try la ka di ke jing la ka di ke jing le ko try la di ki thma ko try jisu ki babon jat ko try la di ke jing ten jo ko try ngi su tho be tai ka ni ko we ko try ba me ya bat ngi ko try man la ka benta ko try jisu man la ka sin jam di ma me ba ai bor ngi ko try bang in jam ko try ba try ka buram ba ka jing ro ba ro ko try kan let tang shame ma try me ong ko try jisu ke ke bang le ko try jisu ngi le ko try nam ta ka buram ko jong me ko try jisu try ba kini ka shinter ko jong ko try jisu kan chupan khra ko try kan shi ro ko try kan chupan buram ko try ya ka ta ka jing ai ke jong me ko try jisu ka ba me mala the ko try ha ka ta ka jing ko jong i we pi we ko try ba kini ka mat ba kini ka men sim ko jong ko try kan pen buram ko try ya ka kerteng ko jong me ko try ngin kemen ko try bang kan do shi bon ke jing ten jo ko try jisu try nginum knyum nginum khuslai ko try nei try ngin ya ko try da ka jing kemen ko try ma ka jing kemen ko jong me ko try ka long ko bor ko try ha ka jing ko jong i we pi we ko try jisu ba ga nyat ko try jisu me per chat bor ko try ya ni khon ki jong me ko try jisu ma me ong ko try jisu te ba kermen ha me thmai bor ko try me per thmai bor biang ki ko try jisu ba kin her ki thap nyang ko try kum ki pukuni ko try kin ya kin som that kin mare kin om slai kin mare ba kin ya nyam ta ka kerteng ko jong me ko try ba kin long ko jing ko ko try na ka ta ka hima na man ta ka brom ba na man ta ka kerteng ko jong me ko try jisu gira pangi dem kin bor teng jisus blang no panem jingi amen amen Ingat sya kan kertien kalong ka jing ku ya ka jing ka jong fi but yo dona preng jong fi kwa ya ka jing slok na kertien ka jong blai ne fi kwa ka jing duai pila ban phone ki number ya ki screen ki jong fi ne fi la ban wan man kendo english kan ka office jong ka potnet ka badana pa apa nang thmai nong kriam ni dona kan ka jaka na do ka sngi ba ar hado ka sing sa jan na do ka po khawe be jim step hado ka po n re be je jan met te tat do be shambyang pat awi ka sngi u blai ka jing sok lor ka lambat fi baro amen Kaponat Gospel Media Ministries ka ministry ka beladap mentala khat san snem da ka men sim ka jing kemen da ka men sim ka jing songo yo blai ngi yo ben pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro na do ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ka jeseng pini Shibon ki bo blay le ngi la dwai ba ngi ngai ngi i ka kamba ka jong blay ka baning kong ka long ba ngi ngai ngi i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka ba mot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka di ka ministry henry kam tam ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job ki men sim Shaka hima ka jong blai bangangai ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da dei ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka dei ka jingpen khia ki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai ta ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing ye seng Bagani ke jeseng pembangau ngepi kan long haga singi thok ding si sa jan singi ulai haga singi thok ding kan nantang kawai ke jeseng kata diga por jan mit san shiteng nang ta haga singi sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posting kan don ke jeseng jongki kena ya ka bangi jo ai ke teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kena ga kit zo praise shi posting men step kan long ke jeseng nang ta haga por arbije kan sadan sakawai ke jeseng bara ka por janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng haga por sansteng bat haga sngi ublai ru kan long lightly ke jeseng haga por posteng haga por shibujisteng bat haga por sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip ban kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khot lang i paramarjan marpa ki jongpi invite lang khot lang ki bahayeng ki basem ki jongpi ki bajan ba jangai khot lang i ki bakin wan lang she ki jenseng ba nginget kan don ru ka jingpen khia ka jong blai ya ka do ki ba pang ki shitom
Kibadon ke jing syate syakom haga bor jong baman haga bor jong soitan. Nginget ngini iya ka kamba ga jong blai ha kita ki sngi jong ka tigi jing seng. Mangi kmilenti maro blai jongi ubangi syakri ude blai juki kamba. Ude blai ru bakrau blai badan bor blai ubala baro. Tadeng tanginget makani ka jing seng kan wan ra ya ka jing kemen haga ne ka nongba. Ko maka babel ki tu haba ki apostol ki lek banyalap ya ka gospel. Kiba panggil yo kia, kiba syate syakum, kiba yap ruki empat. Baka babel kia tu, baka ladon ke jingkemen ha kata nongba. Ngi kmi lenti ru kani ke jeseng healing festival. Kan heal ya kiba bon ki mensim. Kan heal ya ki mensim, kan heal ya ka do, kan heal ya kani ka jela ka jongi, kan heal ya kani ka nongba ka jongi. Kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang. Kiba harukom ki jingpang. Ingat ya kani ke jeseng leng bagi jing duai. Lain bagi jing syakri ke jing mani belai. Ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ke jong belai. Ya ka bau belai un le akan ke nong ba. La finget ai ngu lupa nu mentah. Ngi duai bang inget. Sngau ba ban bu i ke jing kan mau, ya ke jing pentip fila ban share, fila ban pentip ru syaki wei pat ki parlok ke jong fi. Ba pinyawan ru ke sngi da ka mensim ke jing duai. Belai ker kui fi. Belai shibon. Ki kemil lenti bani i fi ha ke sngi. Belai nang ker kui fi. Amen.